Para lang, alingin niya ngap ya ki kubor na YouTube jungtip tila da pimpat subscribe ya ke channel. Subhaban subscribe kenang bepin bio ya ki kubor ki bandangwan. Kat kum ki kubor ha ka arplay tereg unaitung. Mi paj ba ban penrem ya kecingya kan at hamanipur. Bat la sawaru ka slogan. Ka boong. Ka ei ka bangi kwa. Ka jingsuk. Lanu ngi kwa ya ka. Menta. U paj ba bubun balang. Na ki jaj ban riu beper. Ulai lumlang ha kasngi ublay hadon basko square laj umkra pan penrem ya kecing ya kan adjaj penriu hamanipur kabalane menta lajan lai benai kam tam ha kabai day bat kejing tombor ya ki kentei ha kate kejela kate kejing yelang balatip kum kapi switch justice for Manipur now balakot da ka Manipur support group MSG kadawaru ba kajing ya kan ad ha kate kejela kala day ban sange no sisendon kenang ba kasuk kesany kala ban wan pai biang sa sisin nalor kijing tho penrem ha ki plakat kawai na kisur kadawa ba la sawajam ha kane kasngi kalaong ka ei ka bangi kwa ka jingsuk lano ngi kwa ya ka menta ha kaju ka por la yo nguru ya kisur penrem ki bala perta persya ya ka sorkar Manipur hapo ka jing yelam u en biren sing namar ke jinglong jingman hapo ke jela bat kiwe ki nongwan ya simenta ha kani kesngi ki larwai ru ya ke jingruai bapau kumka make me a channel of your peace but we shall overcome ki nong Tremon subha ka kong Angela rangat ka bala ai jingkren ha kani kesngi kaloong badai ban kentaj si sendon ya ki politics jong ka jing nyepia haba penrem ya ke jing tombor bersya ya ki kentai ka kong rengat kalaong ki kentai kim kwa ban pendon kam hangno ki bakwa ban pen sapryang ya ka jing isi wat la kalaong baya ka jing isi la ban telep da ka jing in kala kenoru badai ke sorkar pedeng ka balasya ya kini ki ei baro ban jia hapo katany bat kumta dei maka ka ban hap jubab syaki lanon sa uwe unong Tremon subha uba kersoy bor pertu ula kerpat ya kedor bar snong bat ki bor sorkar ban pensuk ya kalait kawan jong ki poiwir na Manipur katkum kecing sngutu jong u itu ki balawan pet na Manipur ki ya kendu jing e haselong u laong ru ba ki bor penyat snong lembat ki nong song snong ki dei ban yarap iki bawan na Manipur ha ka ban tei biang ya ka jing im jong ki leng ba ka jing kersan na kaliang jong u kalwel manar u balai simentalang ha ka jing yelang uloong ba ka jing tmu kolong ban pen iya ka jing yelong teli bat kinong song snong lembat kilanot ka Manipur niwan hang ne ban kerpat na ka banta kasuk kesany wan ra biang ya ka jing yedei bat ban pen kutno ya ka jing kan at baro uloong manar ha bakren sya kilat pathai kebor uloong ru ba ki ei baro ki balajia kidai namar ka jing bom larkam kajela Manipur bante lakam ya ki jing ya kan an katkum ke jing sngau jong u kajela kadon ya kabor ban penkut ya ke jing ya kan an Henry kamdon mon ban le ya kane shu ula kerpat ya ki bor ban penya snong hasilong ban sya ya gitu ki bawan na Manipur bakin sa sipor ha kanong ba ula pen pauru kajing sngau khia baki kena pule ki bawa lepet na kate kajela kila bandu no sisnem ya kejing pule jongki bat kerpat ya ki school hasilong ban pediang ya ki ladalong kabala ha kane kesngi ki paj ba kila yesim bentaru ha kaban thang ya ki mombeti kublai shimun ngin sai sempat ha ki we ki kubor